UMLA ka jirang ba sostinus sotun lembat kinong yalam jaga Western Ribhoy Dorbar and Social Welfare Organization hinin kasngi arpo tarik naitung kilalit banya kundu obat ki menteri sorkar ka jela banya kran halor ki babun ki jing jong ki padba hakathan Western Ribhoy khamtam ka boarding electric katai ka jinglet banya kundu obat ki menteri sorkar ka jela kadai hadin ka jingmat jing jong ki padba hakabaya dei ba ka jinglip kha jong kalat bat ka jingbam tikna juga boarding electric hakathan Western Ribhoy habakran sekilat pathai khubor uba sistino sotun MLA ka jirang ulaong ba UMLA lembat kinong yalam ka Western Ribhoy Dorbar and Social Welfare Organization kilalit banya kundu ya UAT Mondal menteri ketenan boarding ka jela banya kran halor ka jing jong kipat ba kathan Western Ribhoy namar ka jingbam tikna juga boarding ka balabu jing shika dei kipat ba nadu ki samla pule puthi ki school pule ki college ki jaka sumar badwat ki office sarkar namar kumba kalong menta ka boarding kam juti kena balada ka wanru ka telot baha namar ka deitang Cutway KV ka bor jongka kat ba ka jingkit kala long ka bakhia bat kumu MLA bat ka kunhun kila dawa na menteri ban kentiu bat penhe no ya ka boarding ban sam shikipat ba ka than bat kumu menteri ula kular ban shimkhia ban penstat ya ka kam Hagaju kasngi na kaliang UMLA berkekunhun kilalit ru banyak kendu ya ubah prestun tensong sembut menteri rangba abat menteri ketenat kampo yeng kejela banyak keren halor ke jingdan kam ban penurlong no ya ke jingdan ki kali pelibding ni fire and emergency service ha pathar kema kumbabun ki yeng kisam ki haban ma de jingja besngusi tang namar ke jingbam dan ki kali pelibding na kaliang ubah prestun tensong ulap pentep bakane ka kam kaladon hagalenti ban urlong no bat shen en sabu mau nong rem ban snano ya ka jaka trekam ba jaka yeng joki kali pilipding hapatar kema na kaliang uba en Yasroy Rani president ka Western Ribhoy Dorbar and Social Welfare Organization uloong bakum kinong yalam kilapan pau ka jing sngau kemen ka bakraw halor ka jing kular jong ki menteri sorkar ban penurlong no ya ka jing pentikena ya ka boarding electric hathan Western Ribhoy bat kumju ru ban bu no ya ki kali pilibding kaba kakam kala don halenti ban penurlong Tena kaliang janga kumu public representative MLA jong ka jirang rekat bat ka Western Ribhoy Dorbar and Welfare Association kajing dan lang i president nang ta i secretary i vice president nang ta i assistant secretary bedan lang hari kapor iwan mini kendu ya ki minister rota jingdan kam jeng ka dong Western Ribhoy hibro hoi akaba sibun ba ki jing ki ba ki paj ba ki kendu ya kum unong mi khmat ringkat ba ka session ka ba ju ya ka jingbot ka jing trailang kumno bangin la ban wara ya ki jingmen toy lene ban pensuk i paj ba haki babun ba ki banta ki ba ngelai ba ka Western Ribhoy bro huai bat kumju ka constituency bangin pen pau ba ka constituency hi bro huai ka constituency ka di kitangkan sibun ki jingduna aboro ki banta de ka jingman ka chungi menta ka sngi ha ka bidai bat kan ka jinglek ka chungi bane kendo ya ki angut ki minister di home minister dibari deputy chief minister di nangta i power minister ibang ilayo bane kendo hagjing sang dang don ikiwe ruki minister nangta i honorable chief minister beliau bane kendo bane kran shibun kijing habide bat ka constituency ka jungi but mental si yo bane kendo ki angut ki minister concern ki ba mangi la le bra ki issue ki ba fair khamtam habide bat ka boarding ka jingle light kha bat habide bat ka jingdona ya ka voltage nangta ya ka load capacity ka ba ngilayo banya keren ngilayo ban snow ha ka bidai bat ka jing snow khia nakleng ki pajba hi ka Western Ribhoy hi bro koi ha ka ba nakleng ki nongelam ke bakmat jang ka Western Ribhoy Dorbar Association kila
jupen pau shengan na kapor bat mentang la yo lat ban ni kendo I minister ban pinsgo ha ke bede bat ki bun ki jing kam tam hai bede ba boarding te kanang mi ki por ka population kata ke jing bun breu kala nang keu bat ka jing don kam ha ke bede bat ka jing thang ka jing don kam ke boarding kala nang keu no ka por se ka por te lada bangi compare ya ka khatsan ar postman menshua but kanika por ka bamenta ya ka lut ka pasti ka ba mangi yo ha ka por ka ba hadu mentahe ngi borok hui ka western ri boy ngi yo ha ka pasti ka ba de tang hatway kevi te ka jingdon kam kolong ba ya ka enhancement of power den tagadau na galing ka association ringkat bata nga komunomi khmat milai bani kendo power minister namar ba ban pensuk ya ki ba ki nong song snong ki ba ki jongi badan ha ka dikathan lagi pais pang ki school lagi pais ki office ki ba per mental lagi don ki office ki ba per ki batang mi ha ka dikathan nang ta ka college ka ban sana inaugurate no shen but ki jingdon kam hagi department ki ba per la kolong ha police department ha agri holti phe but kum ta ter gidon kam ya ka boarding ka babyang te ya ka jingdon kam jong ki pa baru gidon kam ba ka electricity supply ke de ban byang na ka mata ki shlong ki thau ki badon ha ka te ka than ki bro koi but ha bro koi hi ka consensi ka jongi or ba I power minister le dap aya ka assurance kata ka jingpen kemen hangi ban ai kata ban chim ke jingkit kli na kamenta kumno ban penstet ha ke bede begini ka enhancement of power but ila yo ruban pensu hakmat jengi hi ban yo bani keren ban yo ban pensgo ha batu chief engineer bat ka department hi brok way na kaleng ka sarkar bat kumno bakin la ban penstet nang ba ka than ke jengi syakate ka than western riboy ke bagi pa ki kedu jinge abi ke boarding kila ban yo ya kena ka jingmen toy but kila ban yo ya kata ka boarding ka babyang ka supply jo ka electricity ka babyang habaro kisnong ki badan ha kena ka hapo ka consensi ke jungi but shibentaru ngi penpawi ke jing soken kemen ha bangi kendo ya I honorable minister ibade deputy chief minister ke juga por I substitute song akabade be ke jingdon kam jong ka dong ka than ke jungi hi bro ko wai namar ba koin bon chipen pa khmat jong pi baro ba ka western ribhoi dorbar station ringkat bu mla ilayo bane keren nakapos por agabde ba ka jingdon kam agabde ka fire and emergency services nagmenta ka banyo ka allotment nagmenta ban bu ka permanent fire and emergency services ha patarkma ha ka ba ka land acquirement ladap ban pendap bat nakaleng ka session regulation kia bangilayo bani keren ringkat bu mla bat kumno bangin penbiang hagbede bekerjaka putang ilayo bat nakaleng minister ila ai kata ka jingkolar ke babyang but on priority basis ladap ban pensoi ba kenika sanction hagbede ba kenika fire and services kemot ba ngin sayo no shen but nakilang jungi ru dokumen na ita katao ngi so ban ngi so don kam ban pensgo shi pat ba namar ba ya ke jingdon kam ka ba ki pat ba ki angnot but ya ke jingdon kam ka ba nakilang ka sokar ha ban le nakamita ka jingmen toy ka jing pat ba badan ha katika than ke jungi he bokoi ha bokoi ka consensi ban ngapan pauru ya ka jing sokmen ha gebe bat ha gebe jing sim kelang ha ka jing trelang ringkat bat ka association nakilang ka western boy Dorbar Association ke ba mati ke shimkia na ru chairman secretary ki member baro ki bala shimkia ki bala shimme ke ka lat kalanti kumno banang kintiu banang pensngo shika sarkar hai bidai ba ke jingun kam na ka banta ke jingun to jong ki paj ba hi pro koi na kaleng ka sarkar hi ka department hi kidoni ka thau but ban ong bangin la ban le lot bakan department kala ban pin urlong lot sisin put urlong kat ka bola keren kala ban don ki kino ki jing ko haning tai balong badon ya ke delay
habi day bat kene ka kam te nakaliang junga hi ngalong positive ngalong clear bat ngakerman scam ba ka department kanang shimkia hadir bang ilayo bane keren ilayo pensko kanang shimkia hak bide bat kumno bun penstat hak bide bat kene ka enhancement of power supply na ka benta ka dong western riboy hebro koi to ka jinglek jongi Western River Dorbar Social Welfare Organization mentagasi ringkat MLA badan buram jongi bahasa senes sotun kajing alam kemat jongi nak benda kajing bit kibiang jong pai ba dong sung sinong jong kathai Western River baru koi kabagan top din adu cispa sipot li sinong kibangi layo amat sibun kijing ye kajing dei bat kalait Andai kalong ka basaiso bat ka ba yo jingkerman sibun nak menda ka jingle kenduk tungi ya puar minister ha de kasni namar ba ilai ka osran ka banang desa khmat ba in budin bat ba in le ru ya budan kam na banta kitu kisnong ki bom ju yo like bat ke jing du like kha sa ki than ki dong jong Western River Dorbar tungi te ha ga lam jong i MLA budan burom jongi menta kasni kalong ka nyela bodong ka de kasni ka job na ka benta ka jing mi khmat jungin na kaliang jong Western River Dorbar sha ki minister concern ki bangi de ban do ki mat kalong daga ba kalong ka jing sokman na ka benta ka de kasni na ka benta ka bangi lek mi khmat na ka benta ka than ka dong hi borok we ha ka jing de bat ka fire and emergency service ya ka bangi la thrang la bon tli ki snam na ka benta ban don no ka fire service station hang tai ha ma na ki daw jong ka jing plu jong ki jing haman la ki snam de ki sau santli ki longjing ki wala du na tang na ka daw ba kamdan ka ne ka service ka fire service station te menta ka singi lawan men kendu ro ya home minister with deputy chief minister ni yo ka asuran lane ka jingkerman ka bakrau ha ka ba ila juba markmat ni ba ka de ka kam kala proses kala na ya sekman but chen on sa plino ya ka man bu no ya mau nurim hapo gini kisi ki benai ki bansawan kalong ka jingkeman ya ka Western River Dorbar borok we ha ka jingde ba ka phangru namar ba ha ka jing lam jung MLA budan buram jungi keneru kalong ka kubor ka basngo tunak nak bada ka than ka dong borok we ba kaner kan sa urlong ni klam pe kumba ila kular mene minister in charge dong ba kam slam shu namar kala don ha ka jinya lenti lane ha ka proses juga kini ki long kat to kane ki khubor kum ka dorbar baro ko we ka bangi lek me khamar angkat ki reurang ba ex president secretary bat we ki member ki bangi la elek me angkat kamile jungi long ka jing lek ka job ni kerman scam bagine ka jing lek jungi nang buta kathan ba ka dong ka long ka basiso bangi kerman scam banang ne sakmat ha ka jing lam jong MLA bin borom jungi bangi nang yo sibon ki development bat ki jingkor ko ki ba bonja ha ka jing dei bar ka emlang salang bar ka than ka dong hi baro ko we ko le sibon